Sa shisian pat nagaliang jong Good News TV ngi ai U Blei yapi baro haga kyrteng ka jong nong pen im jong U Jisu Khrist. But haga ni ka step ka jingpuson na Ka Ktien ka jong Blei haga ni ka por ka long. Ya ka bangila mynsiem na ka gospel ka jong Ioannis ka lenong ka bakhatsan ka dakot ka basan. Ki Kintien ki ba ongkum ni na ba Khlem mga phimla le ai ruem. Na ba Khlem mga phimla le ai ruem. Habang perkhat ya kini ki Kintien ki ba U Jisu la kren. Hagini ka gospel ka jong Ioannis ka lenong ka bakhatsan ka dakot ka basan. Ba Khlem ma u ngim la le ai ruem. Ni sngow thu shisha ba Khlem ma u ngim la ban le ai. Kabangi don kam kalong bangi nyai sno tanga u man ki por man ki khlemat haga jingim ga jongi. Kani ka pengen mau yanga ya ka tu ka jingrai I need thee every hour. Lani ya ka bala pengala haga khasi himbuk ngadon kam trayame. Ka nong thau ya kani ka jingrai ka sngow thu ba ka don kam yo try man ka sngi man ka por man ka kenta haga jingim jongka. Namar ka sngow thu ba Khlem utrai kamla banle ai ruem. Ka ani Sherwood ka bathau ya kani ka jingrai I need thee every hour. Ya ka bala pengala Ka Ktien khasi haga khasi himbuk ka jingrai ka ba arspa prapo ngadon kam trayame. Kadai ka long kami ka ba hakway ka sngi kat ba kadang tre ya ki kam yeng jongka ban pen biang ya ki jingdon kam jongka yeng ka sem ban pen biang ya ki jingdon kam jo ki lyngkot ki khon jongka kawan ka jing perkhat aga. Ba ka jingim hi Khlem U Blei ka long ka jingim ka bamdan jingmentoy. Lani ka jingim ka bamdan dor. Bat kumta ka ani ka syong ha ka syuki bat ka perkhat. Ka perkhat ka ka banja lara minta U Blei dan bat ka. Ka ka banja lara U Blei dan bat ka yeng ka sem jongka. Ka ka banja lara U Blei dan bat ki khon ki kti ki jongka. Bat kumta ka sngow thu bahaman ka khlemat ka don kam yo Blei ha ka jingim jongka namar Khlem ma u kamla ban le ai ruem. Kumta ka tho ya ka tu ka jingrai ka balong ka jingrai ka bala ai mynsiem ki babon. Bada ka wei ni ki khot jong ka jingrai ka don ni ki Kintien nga don kam trayame haba sngewbha ne pang wan kloi bat to yai sa mynsiem kathrang. Kani ka jingrai ka pengan mau ya nga bat yapi bangi don kam yo Blei man ka khlemat jong ka jingim ka jonga jong pi. Perkhat kynja ayu ya ka jingim jonga bat jong pi. Larau U Blei dan bat ni. Kumta ai bangin sngow thu bangi don kam yo Blei laha ka sngewbha laha ka pang namar dei ma u ubala bani rap yangi. Bat dei ma u ubala bani rap yanga bat yapi haki por baro jong ka jingim ka jonga bat jong pi. Ai U Blei kurkhu yangi lingba ini jingpuson iba lyngkot na kani Ka Ktien ka jong Blei hakani ka step. Kan long ka bor yapi ba pila ban ya kani ka sngi baro ka wei da ka ba pitip ba Khlem U Blei phimla le ye ruem. Bara bangin sedang ya kani ka sngi nga kwa ban bo hapi yapi jingdwai ka ba kerpang ba U Blei ni lam yapi lingba kani ka sngi ngine dwai. Ngai ngo ya me U Blei ha kani ka step jong kani ka sngi namar ka jingdon kat ka jong me lembat ngi mala kersiu yangi dang step kumni na ki jingthia ki jongi bangila banyo I ya kani ka sngi ka batmai ha ka jingim ka jongi ngi aingo ya metra ya bangi ki na ki jingthia ki jongi ha kani ka step ngi yo ya banyo sngow ya Ka Ktien ka jongme ka ba pengan mau yangi ba Khlem ma me ngimla le ai ruem. Ngi don kam ya metra ya ka jingim jongi ngi don kam ya me ha ki yeng ki sem ki jongi ngi don kam ya me ha ka jingim ka bashimet ki jongi bat ngi don kam ya me man ka sngi man ka por man ka khlemat jong ka jingim ka jongi iarap U Blei yangi lima ini jingpuson ibarit mangila ko tribe 8 ban sngow thu ba Khlem ma me ngimlong ai ruem. Yalam yangi lingba jong kani ka sngi baki ki baro ka bangin pendep hapo jongka kinlong da ka jingdon rekat ka jong me ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi dwai.
Amen.